Bah Prestone Tynsong, Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla, uba dei peit ruh ïa ka tnat PWD Roads, ha ka 8 tarik Nohprah 2022, ha ka jingïalang ba la pynlong ha madan Mihmyntdu, u la plie syndon haduh hynñiew tylli ki maw nongrim ban shna surok hapoh ka Jowai constituency, ha ka jinglut kaba la kot 84 klur 14 lak 37 hajar tyngka, ha ka jingïadon lang ruh u Myntri ka tnat pynroi sor, u Sniawbhalang Dhar, u MLA ka Jowai constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, ki MDC ka JHADC, ki officer ka tnat PWD bad kiwei kiwei pat. Na kane ka mang pisa kaba dei na ka bynta ban shna ïa ki surok ha ki dong bad ki shnong bapher bapher kiba hap hapoh Jowai constituency, bad kumjuh ruh ban maramot ïa ki surok hapoh ka sor Jowai, la kynthup ruh ïa ka jingshna ïa ka jingkieng ba pynïasoh ïa ka surok Kiang Nangbah bad mih ha Thomas Jones College, bad ka jingshna pynheh ïa ka surok Dremthring, Sohmynting bad Moodymmai. Te nga sngew kumno noh sa shisien wa wat ha pyrdi ki jingpynwit pynthut, wat ha pyrdi ki jingeh, ïoh skhiat i kine ki jingthrang jingangnud ïong i da urlong. Kam mut TV wa toh ka luti ka syngkien lane u surok hi toh man u bud lum ïong ka roi ka par. Ïoh i katwon ka jingsahdien ïong ka chnong ka thaw lane ka thaiñ ïong i, lada ym em i ïa ki surok kiwa lait liang. Te nga sngew kumno ynne ka sngi u ïeng heini wow khana ïa phi waroh. Kawa ha ka constituency ka ïong nga kam man katte. Ha ka constituency ka ïong nga, nga ha kane ka 4 snem tam 5 snem duna ka lai luti ïa. Nga sngew kmen khana ïa phi ba waroh ki chnong, waroh ki chnong da ïe u pynjoh lane da ïe u leh lane u ïe da ïe u pynthymmai ïa ki surok ha waroh ki chnong ïa u em hapoh constituency ïa. Ka bylla mustem kine mlu ma haduh kine pule po 150 klur. Ka ruh toh ki project ïong ka central government. Ka ruh slem u pynkhreh mem u ïoh ïa ka NOC ne te daw mi wai ne hini. Ka beautification ko toh ka urban affairs ka man dang kreh ani 12 klur ka mong MLA phi. Kine ki waroh teng teng toh ïa u ne ba da swew puri leaders. Da bun leader ko ong ba da ba ïa ka bun program mono rim dem ïoh ruh da ki leh na kane. Please kiat kata. La chna hynnin chawa da jet. Tang chawa am pu dep i hynnin da jet. Teng teng dep ki surok ki duh lai mem duh lai kum surok kaman u leh sa to sa bha wei. Kat wa ïoh phi na wa MLA phi. On the spot ong deputy CM em ngan ai da ka scheme ba heh syndon. Ngan ai syndon ïa phi da ka mechanized road. Ko leh da ka machine kam leh cha Bombay cha Delhi tip top. Ei u 28 klur. Ka jingwan ïong i wan pan ïong to malu mala ali 50 klur. Nur pan chibun u te ïam ïa. Ni ba jo ïoh ïa ki sorkar u da lai wa tang ka scheme repair stom ha ïa. Hynrei da ka jingïoh jingam deputy CM ïong i. Ong u to e por u ka Jowai man ka burom ïong ka headquarter ka district. Ma wai la u ai da ka resurface ko man complete. Puli phaw le kilometer. Da u ïoh ka ka man da kreh ka da malu mala. Dan ka bituminous work lum slem ïa pok chti ïa u da sdang ïa u kreh. Ni ba kat ka man kat ni hi da sdang ïa ki keng ki nala ki doi ki tu ki ni ki potholes. Ka machine man kreh ka ta kreh ka 2 kilometer di sngi. Hapoh January da dep plak chin memar ten dei. Kini ki ïa ki ïa waroh ka jingïoh jingaiw MLA ka jingduh thiap ni mynta kani ka thaiñ. Sngewthuh i, ym toh u pynrok jan nga lo kumne ka jaka. Ong me em bha me ïoh constituency me duna ki chnong. Te se kat ka man kani. Ka ruh jur wa stad u lai lidi sa man ka jan me da ka kamra ïa u deputy CM. Te ma ma ri po u sa u deputy CM mut. Ka constituency. Ym tang jong ka Jowai, hynrei baroh 60 tylli ki constituency. Ngi kwah ban ïohi ba ka jylla Meghalaya jong ngi ka dei ka jylla kaba kham paw, kaba kham roi, kaba kham itynnad ban ïa kiwei pat ki jylla hapoh ka ri India baroh kawei. Ban pynthymmai, ban jied thymmai ïa ki nongmihkhmat. Nga sngew ba ngan ong ba la kumno kumno ki paidbah nongthep vote jong ka jylla ki dei ban da pynshongnia khan kheiñ ïa u briew ba lah ban shakri bad ban trei.